guy playing guitar lead. It songs to fill up my emptiness. I thought I found my love at best, so I got a guitar by my side, playing day and night. Love tu aja, love tu aja, love tu aja re. Pi day ma pi bakar siu tia yanga, pi day ma pi bakan oi tia yanga. Slideshow hajing perkat day kader jong pi, sawah hatin dong skor day kasur jong pi. Show jing itsin ningkong ngasyu nakana, show jing itsin ningkong nalamat mentah. Ban klem kendu ya pi ngamla, ban yo ya kren bat pi ngakwa. Ngan weng paro ki jingwit ki bakalim ti ki ban penjai bai yang anapi. Paro kisnya jingem jong kin shu sabai la dapin don lambat nga. Mesin kakende ler so sing kabet ban yo ekran bai ngada kwa searching it kisah kipen ketik jangan porbak mentam haka jing em jangan tam ti jing ken mau hadono ken yaisa tang haki jing perka ya ki por pasal tenang bilong kum jing pos new haka jing em ka jonga pi thaba klem sange ha jing mudur jonga jing sok thiang jing ngok men ngam la shu ban batai ham sim ha donu kisur i nyan ken u ya ka thong alabu jing mot ban yas ngo thu